Ki para banget bat ki parlong baro ki be sngu yagani ka Bible study jong ka balang lembaga YouTube channel jong ka sesisen ni ai ku blay fi ka kerteng ka bakraw bat ka badan bortam ka jong try bat nong pen MBA jongi u Jesus Christ dengan nya beteng ya ka jing puli jongi ya ka gospel Mattheus kelenong ka ba aruf saw ya ka bangi la puli na do ka dekhot ka baning kong ter lengba ki santuli ki Bible study ki baladam but hagani ka ban riyo man taga sngi nginya beteng da ka banginya puli pat sai ka dekhot ka ba arfu ar hadu ka ba arfu riyo hakajing sisang ila diban pendap ya ka ba arfu ar hagani ka tayo ka baladam nri namar ka jing duna ka por ngin pin no man taga sngi but ik dekhot ki badien de nginya duai a try blay book pa jingi bahabaneng ni aingo yemi bamela penyo pat kan ikalat bangin beteng ye jing puli ye gini ki jing kren ki jong try jisu hlor lom ulim hak por ba kisnran kila kli u ye gitu ki jing kli lanu bagini ki ikin ja ki kadak jong ki jingwan pat ke jong mi bat kabakumno ke jing wai jok kapatai Bada try kini kapor kat menginang beteng pat nang gini dekat barang sa. Isnai ban kerku yang i pi wei. Baki ki bangin puli na kapor kin long sisa. Kaban ai boring i bangin nyai hami adu kabakun. Terus ngo kupai ki jingkal pat ki jongi. To the ma bat try ki pop kiring kang mesya mangi. Na bangi pan kini keteng Jesus Christ. Amen. Deki parabunget ki parlong ngila puli hagani ka tayo ko bladap ya ka tukad ka bar fuwe ka bau try jisu ya tu lupa sipang kata ka jingkor dit ba ka banja ya ka ba amdan ka ka banyerengkat pat kana do mendang long ka pertai baru ong kan long syuru dikata ka dai kata ka jingjinjar ba ka bau le tu lupa ka banja Jerusalem haki kendiat senam giban wan tang hadian saupo senam na ka jing kran jung ha ka takapor ban ngila puli ti dekhot ki baswa kumno bala pendap ya ki babun kini ki jingja ya ka Jerusalem na ka benta ka takapor ban adu ka takaput ba ulah kentu ye ki senran badi ki nombut jung bakin pet yap sekilum da ki dan halor yeng kinum hiarsu semadan nreikin mare na ki nomieng ban padiam na Jerusalem. Ada gidan halengka ginam net paishu ski yeng gisam ban simjan ban pad riban pad bikum tu kumbakalong lengka. Batkan long kijing ka bakraw yiki long kemi ki bapun kun lani ki badan kunrit nak tukapor namar kijing sitom jungki ban mi ban mare kumbaki weipan. Bat lakan turu wat bakin duai bau playon pen bet baka ayam haka bakan wan kata jing jenjar kanum dei haka portlang dani haka singi sabatan kita ki dei ki jing kentu ki jong try jisu ki senran ki jong bad la pensisya ba kila jalut kita ki jing ja ke jing penjot ya ke Jerusalem ka bakraw da ki sipai rom adin sauhusnam jong gani ki jing kran ka jong di haka bakut jong kata ka jing kran ke jong ka bangi puli hadu ka dekhot bar fuwe u try jisu u beteng pat da ka bu ong ha ka dekhot bar fuar dilam da pendukut no ai kita kisni kan laj im ka wei ka do rei na ka benta ki balajit on pendukut no ya kita kisni kata ka dei ka bau try jisu ulai i lupa ka bakat no kata ka jing kraw kata ka jing jenjar bawan ki bangit ru ki balasyane au Dada dan pedang jungki kebayakan do kita ke jing jenjar. Kinum lat ribaro kat kibadan. Lai tu engi ba galadon kata ke jing penbet ke jong blay ban pen lengkot ane pendekut kita ke sini hakal kom ko pla ba. Kat tu kat ni ki belajar ki lai rap bahkan nongkum ta. Kawai ke dei ke jing la makan ti para Jew lani kita ki faction sepereng jongki bad kata kala donru kejingile hadu kejinge penyap para maki
hapo jong kanong ba kat bagi sipai rom kinang kerkut saudong ban kani kejingela maganti hapadang ki paraju kalalong kabab adu kata-kata bau ki nakajinge bisni wei kila thanglut wat ya ki jaka bakan show ya ki jingbam ki jongki bat ki terthma ki jongki dikata kalai rap ya ki sipai rom ban kham sup ban job ya ki ban pendu ya ke Jerusalem kumbalai tu lupa dekat ketien jong blai bat dau try Jesu hi bau kerentang kandiat senam syua bat ru bakin yo ru ya ke ban job ya ki jiu dikata ke jingwan jong kita kisni kalau pensisyaru haga history kumbalai tu dau Flavius Josephus historian bapona jong ketuka por ubadai jiu ubampat long Kristen boleh thok ke bebenia bah ki jing thok ki jong ha kita ki jing thok jong ki baki bo ai kerteng ki thama hakikat tu kan ki lenno denri ni ini bakata ki jing penbet ki jong blai kalong ba kita ki jing penjot ki jong ki paraju kau kawanra penban ya ki jing penengkon kalong penban ki jing ya da ya kejing penyap lut khoj ya baro bat kejing eta ya ki Kristen ya ki nombut ki jong Jesus Christ akatu kapor leitu bau Titus tau nong yalam sipai general jong ka himarom balawan ban yalam mi kita ki sipai rom ban penjat ke Jerusalem abau udang kerkut ya ke Jerusalem ulai antat lupa bakan simpor bah namar ba ki jiu ki long ki briu ki balapan krep hai ladi kemungi i ke jinglong jong ki jiu hadu kini ki singi ki bamenta ki tiar thama ki baki ki la bu lupa ki long sibon ba ka bam lani ki provisions na ka benta ka bam ki la pendap na ka benta bun snam but ha jing anta jong Titus kan simpor bun ba let's see deki penai lani deki snam di kumta ula perkhat kumtan rei habo lai i bagadan kata kejing ya pat penang jongki kejing ya pendu hi paramaki ulai i kalat bandrung banthom ya ke Jerusalem dengkat sipai ke jong kumta ula hukum mi sipai bakin rung no sipo Jerusalem bat kaladan kejing pendu ke bakrau ya ke Jerusalem kejing penyap ku mengila puli ha kitu ki khot ki bahsua nadu khot ke bakhan nyu nadu ke barfuai bat kabukut jong kani Titus le tu ba uang ki perlok ke jong ba uang nilai ringkat bat kejing dan kejong blai hakal yang kejongi ubriu ubamnget ya blai ubaim nrei u pla badai kejing da pla kejong blai hi ba blai ubaim la kersyan ya u bat kispai jong bakin la ban job ikiju tang hakapor ka bakhandian de ublay ubala penmi no igipat ya pom gijiu nakakut jongki namar omdan bor briu ne bor tiar ki balaban penkelon ikikut bas kem jongki daka basuk de haba ladon sibon kejing penyap don gijiu ki barang sa nang ta la ong ba ki ladon ki wei pat ki jet penriu saudong ki bala ong yu Titus bo de ban pendu iki de ban penrengkang pariki Riu Titus ulami kejing sulam ke dono jung sim lale kumta bat kumta kilalaj kita ke bedang sa ibam sim la penyap di ketni kedai kejing penbet ke bakerpang ke jong play bau try Jesu hi ula ong bala penlengkot ikitu gisngi nak benta ke ikadau kumbak ong gani ke dekon nak benta ki bala jit kabemut nak benta kitu ki bala nget hu kita ki bala jit haga Bible haga testament ke batmai ke tau ya ki priu ki bala priang yu pra Jesu ki bala nget hu bat ya ke jing pen em ke jong u de kidan kina ngila kum ngila pule kini ki dekat ki bahasua babun na pedeng jong ki Kristen haga jing sia ki la de pet yap sia ki tu ki lum ki badan sia siliang ke Jordan sia mingi bat ki la litri aku ke jaka ke tak snong ke bekateng ke pela
Dan rela da msi pelengkot ya kita gisni jong gijing jenjar wat kita ki bala yori syabaru kinjen le kendu ya keju kejing de dan lasi ki wei patru ki badang don hajudia lasi ki bompot long kristan rei ki bala persyang ban long kristan ki dei kita ki bo bleu la pensa akhnang namar baka dono jong ki katrang ya ke bakin nyo ya kejing penim jong play ui saya utho ndreu haganika weni ki lanong wong la kejing khen ki khun Israel kada long kat usyap keduriau tang ye itai benta badang pensa an ri penim hagaktian parangi nei bentai badang pensa la penen kam daga kentien remnant gumbasa khardong ga habaplu ka klau teng teng kisa khardong kijing thung hangni hangtai ita ide itai remnant lani tai benta i badang pensa but itai benta ide ita yau bo play ula jit lani kita kibala jit kijong haga gospel haga city kinong room tu nong bakhandai wapasul Paul utho ai gitu gikentien kibaya stream duri gani haga bau lapan kan mau ya gani kejing keren kejong Isaya ula kuat ya ke kebala tho dau Isaya ni iru ba Petrus haga city ke baningkong jong nong ke baningkong ke dekat ke baar wong ini kentien bagita kibala jit kidai kibala jit kat bakum kejing tip lepau blay ubo pa haga jing penkuat uman sim ya kejing ko ngo bat ya kejing senrait ke senam Jesus Christ nrei ki babun ki weipat laban ong kendai percent kidai kita kibala syamat hak ta kejing penyap ke bersirkai rengkat bat kejing penduk khoj ya ke Jerusalem nadu ke temple hadu ki yengisam bat ke snong ke tau hi brok we kum mengila pule hak itu ki dekat ki bahsyua bat yakini kejing penjot la yatu lupa nadu ki por ki barim nado kapor jong maika ubala im kum pras bas nam shwa jong kani ke jingjia kabla jia Jerusalem ke jing penjot akal nong ke balai dekat bakhat ar u prophet maika utho kumni namar kata ya ke Sion on lur kum ka lingkha namar jong phi bat ke Jerusalem kan long ka lember badu lom jong ka yeng kum ki jaka bajrong jong klau kata ke de ke jing thu lupa sipang ke jing penjot ya ke Jerusalem lani ke Sion kum baju nyau de ki ju ta ke Sion bat en penlong lember ya ka en lur ya ka bat la pendap ya ka daki sipai rom de haga dekat ke bebut pan ni puli kum ni anda kum tala dau ru unong hapi hakmi hangni ubo Chris lani hang tai piwan nget de hambadan kijing jinjar kijing ja ki bakum kini kijing ki win ki bakat kini kadai ke kabu ya kita ki bakwa ru ban syukur bakin le iki kam syukur ki jongki utrai jisu lai i lupa bakin sami kita ki nong itu lupa balam ler lani kita ki ba kamil de bagi de nong pelat bakin sawan ya gaban ong bau Chris udan hangni lani udan hang tai hoi ukam yatu bania syu aga dekat ka babut ka bamut ayu kani ka ong hangni badang tai de namar bah ka tu ka por kala donru ka jing kemilenti jong ki jiu ya umesaya kembang ila i ba kila kantat yo trajisu bo ude umesaya iba buan na pring jongki kumta kidang ye up community umesaya kipet ye kijing thu lupa jong ke testament ke berim kisngu tikna bo mesaya on wanno akitu kisni jong ke jingjenjar ke bagi mat na ke dau jong ke jingwan hier ke jing leben jong ke himarum kipuli kijing thu lupa jong ki prophet kumu Jeremiah bat u Zekaria bat kumta ki don kata ke jing kerman ke jing angnot terang ke jing terang banyo ino ye ke jing pelan mesaya dia wala nang jur kini kejing banben bada wala wan kini kisni jong kejing penhir keput jong ki sipai rom kata kejing angnut kala nang jur
Bat kumta ki brio ki badan hakata ka rukum jinglong ki bamat ya ka bakum kata ka apan. Ki kloi rupan sengap ya ka jing syukur jong ki nong syukur. Debat kumta haba ladan kita ki brio ki balawan ban ong ba ladan tau Chris hang ni lani hang tai. Kapan kermen yaki ba ladan setang sipor un sawan mi pau ban dolawan mi pau un penduk khat ya ka bor jong ki himarum un penpet wir un penpet krat kita ki sipai rom ki bala kerkut ya ke Jerusalem kata ka dei ke jing kermen jong ki haka bukum kata kapor de haka dukhat ka baruf saw pat utrai Jesu pan syai shu umut ayu da ka bu ya ki to ki kentien hakmi hang ni bo pres lani hang tai bar wong pi wat nget ya kita namar balai dukhat baruf saw wong nabagi Chris lamner bat ki nang itu lupa lamner kin mi bat kin pen i ya ki dak ki bakrau bat ki jing phla kat ban syukur la dala wat ya ki balajin tiga ta ka dei ka jing mi jong kita ki Chris lamner bat kita ki nang itu lupa lamner habadan unu ubriu bakam milade bu de riu krau kumbakam kita ki por kita ki por baki dei u Chris dan berbor ki babuat lang bat ki ban kedau ya ki pat ba ban ong uni de Christ kata kadai ke jing sisa ka ba nadu ki por ki ba menswa bar hadu mentaru haba mi manu ubakam ya de bu de kenja wei kin mi ru kinong bot ki jong ki ba trei kum ki nang thu lupa la ni kum ki spokesman ki jong ban kedau si ki pat ba ban ong ni de sisa bat kumta kani kajing thul pa kajong prajisu kadai ban won lupa lani ban maham lupa yaki senran yaki nongbo jung namar ba kala ja sisa kumtaru lapen sisa daga history bakila mi sisa ki bukum kita we ne ki nong tho historian jong ta kapor Haggis sipos yau ba ta we pat historian Eusebius ula yathu sipang kani kajing tho jung ba lami ki jiu ki ba kam mi kani bat kam taru ki ba pun ki jiu ki la nget yaki te bat kani ka pen i ba ka dei sha kapor ha ka ba ki ba pun balang ki suk ba ban sha syukur namar ki jing bat ki jing janjar ki ba ki kandu bat kalong ka kabu yaki kawai ka nuksa ka ba ngiyo ka dei sipang tau Jonathan uni ubriu ulayalam yau pat ba sibun ba kumla tho do Josephus bat kiwe uyalam yaki syaitai sya ka sinong kirini ka badan harut ka durio Mediterranean kari Libya ka ba hadu menta ka dei ka Libya hi de ka dei ka wei nagi nongba hakitu kipor de ukulari ki ibu un pen i dak khala ndrei kala syukut kum tu bat kila syudu no ia kata kajing im jong ki seta dinang ta u yethuru akini kadukhat bakin pen i kidak khla kinna i kamba ki bakrau khnang ban pen nget ki brio ban ngim phla ia kata ban ga wei ka pateng si ka wei ki jumi ki brio ki bala kamba hagisni ki jongiru la khamsuk ban na i kamba ban pen bi ki brio ki badang kham duna ka jingtim kham tam ha ka jingdan jong technology ka bayrap ru ki brio bakin pen pau bakila ki kamba nrei ka bhajing sha ka dei tang da ka panan kam ya ka technology hoi kala bandan ru ka jing yarap ka jong suitan bat ki suit ya ki bakum kita namar ka jing thmu ka long ban syukur ki pat ba ban haka Siti ki baar ki Thessaloni u Apostle Paul tho sipang tom rat khlau uban mi ki singi bakhadu bakandan ka jing pen pau ki dak khla bat ki jing phla balam ler baro kat bakum ka jing treu soitan aga dukhot ka bakhandai ka bisipau ong jini ki kuntin utakan u baka jingwan jung u kalong kat bakum ka jing treu jong soitan da ka bor bat ki dak khla bat ki jing phla balam ler baro bat da ka jing syukur ka jing bamhok baro na ka banta kita ki bajat
na ba kimshim la pediang ye gajing iet ye gajing sisya ba an penim ye ki kapala jah kata kapor Jerusalem bat Israel kalong la sitang kanong muna ya ki neki aka ki ban sajahadin ki don gajing stream kemau ngaktin pareng kadon ka parallelism lani gajing yalong markom ju kini ki jingja but sibun kinong talk commentary but ngarung nget bagan nong kumta bagani gajing tu lupa jong try jisu kam datang sipang ketuka por jong gajing penjat ye ke Jerusalem ndre ke deru sipang kepor jong gajing wan jong merat klau bakanya stream kum kita kipor hakapor jong gajing penjat ye ke Jerusalem but abau tau merat klau unmi le tu rubun le kita ki kamba la tu bania haka kitab jing penpau ngan puli khanjat kini kita khot na kitab jing penpau na kalenong ka bakhat lai ka ba ong hang tu ye kini ki kentien ka na ru ka khot ka ba ka khot ka ba khat lai terhi hadin bali tu ba hadin jong merat khlau yo bala ai bodo sitan banyo e jing sensyar la tu ru ba ulami so merat khlau ba ar yo bal tip kum nong tu lupa balam ner bad hau ni la ai lot de ka bor ban pentre ki kam jong to merat khlau baningkong tiu ni u nong tu lupa balam ner ni to merat khlau bala ba ar ulale ki dak khla bad ka khot ka ba khat lai kong bot ulale ki dak khla ba khrau kat ban penhiari ka ding na beneng saka khndo khmat ki briu tiu syukur no ikita ki basyong halor kata ka khndo da kita ki dak khla ye ki ba la ai bor ha u bande khmat utaw marat khlau udoong ha kita ki basyong halor kata ka khndo bakin thau dur ye utaw marat khlau ubala yo ye kata ka jingmong da ka white lam bat bala yo impen ban bala ai bor ha u ban ai ka mensim ha kata ka dur utaw marat khlau ba kata ka dur utaw marat khlau kanda yo krenru bat kanda yo penlong bakat uban amani dam ya kata ka dur utaw marat khlau an penyap no yaki kata ka dei kejing tu lupa sipang kita ki dak khla ki jingle kamba ki bapla da ki bor jing dum ha kita ki singi ki bakhadu ha ki singi ki jing sensyar ki jong marat khlau ban penget yaki brio jong ka perthai bau dei unong penim lani unong pelaj jong ka perthai bawan ra ye ka jing sup ha ka perthai ka kentup ye ka ta ka jing penhap ye ka ding na beneng ka kentup ba ye ka ta ka jing ai men sim ka jing penla ban ring men sim da ka dur ka jong tau marat khlau ka ba dei tang ka dur ka bala thau na ka khndo bahkan yo ban ring men sim bat bukan keren gum keren ki brio bat kata ka dur jong tong merat khlau mendai tang bakala ban keren lani ban ring men sim ndai kala ru ban penyap ya gitu ki brio ki bom tre ban mani ya ka te kata ka dei kebangi ngin se kendo hakipor ki banwan aka history jong ka perthai kumbalai thu lupa do try jisu pan lengbau yo anis agani ka kitab jing penpau dengi don kipakum kita ki jing kran lupa na katin jong play ki senran jong prize suru ha to ka por ki nong bot jong ki ba yo pateng ye kan ki jing kran jong lomba ki senran kilangen bada ba kilangen kim sim pentut ye ka ban kongo ndre kat ka bo ong prize su kila kongo ye kata kim sim tre ban pediang ye ki jing kran jong kita ki nong thu lupa lamner ki ba ong Chris udan hang ni lani udan hang tai but kim simnget yaki kumbul ong try aga tu ga khot ka ba arfulai ka mangila pule mentan kumbul ong yaki tu kantin haba khmi hang ni Chris lani hang tai wong pi wat ngen tik kini ka jing benia susu jong kini ka khot pat ka ba arfsau
ya ka ik bo la kren ha te khot ko bar fulai kaya thu ki ba kumno kita ki jaka ki ba kini kinong thu lupa lam ner ki kin sap kado bo Kristudan hangno dengan puli ke khot ko bar sau ko kumni na baki Chris lam ner bat kinong thu lupa lam ner kin mi bat kin pen i ki dak ki ba khrau bat ki jing phla kat ban syukur lada la wat ye ki ba jin akmi ngalai thu lupa hafi namar kata ladakin ong hafi akmi udan hakari khlau pi wat mi no akmi udan hak pulit bajar-jar pi wat ngen tikajing biathu mania asyo jong trajisu sipang ka ek te ka bala ong ka khot bar sau ka dei ba upen i kumno bakita kinong yathu lupa lam ner kin kado kita ki jaka ka win ki jaka ka baki kin kado ka dei kri khlau bat ka wei pat ka baki kin kado kidai ki pulit ki bajar-jar kum ong ka ni ka khot ka ba arfun riu adin bola maham lupa iki ba ute ula dapat ong lupa haki ya kita ki iki wa kami ngalai thu lupa pi tiga ik ni ke jingmut jong kita ki riklau badu try su ong da dan tau banwan ong ya pi akmi umesaya lani ukris udan hari klau wang pi wan mi no ban lit bat ki ban but iki riklau hakakitin preng na pen kam da ka wilderness kabatoi ki jaka ki balong serut jong ki snong ki thau hakaba ki priyo ki la ban yelum milang hangta dila yethu ba kat kum kani ka jing thu pa jong try su kala ja shisha hakitu ki snam ki ba hadin jong kani ka jing penjulori ka ya ka hima ya hengamut ya ka Jerusalem bad hot wat ya ka Judea hi ba ki la mi ki bakum kita ki priyo ki bela ong ya ki pajba umesaya ulawan dan kau tai kau betul tak sepon ki pajba nama kita kejing jam kejing ini ma kila dan penbud yang hukum kita dari tu sepon Jonathan kuma ong ne boleh lo sepon ki belu seri kau but dari tu apa yuk ni hadian layu akan boleh sipai rumah pada paksa dan kehimaran untuk berbuat ulah air hukum badai dan penyak ini noyam dan tang udah keting kita tang tidak ada beri bersikap bujuk udah non izin mulai non sahaja kiri rumah nyonya kiri jadi non penyak beri segala hal but hantar kan ya dapat ini nombor jukun dapat Felix orang belum skor di sini baru Felix lepas dan punya pergi baru sahaja pun kadang kecil pencisiai ini nanti kemudian ketinjau beliau kita ikam pastor nong apa aku yang kau nyo dan kurang hadin bo observol khai na kitimde missionary chuku ka baar na don Jerusalem jiu ki tu bo de temple and tunda ye ki mani play tu ki la poi se temple ba ki la hama ki la tata ki la kami ku ban punya ku ka ba kum kata ko orang ba se ja si ka ro so but no one ye no blood equal ban bu ibu kerja kekut kenapa ni keli jingkeli bahan kuat pada kerja kerja juga buat sekolah dekat mulai perang ini orang buat saja keli buat sekolah memang long sisa tau nong Egypt uba mencuba kini kisni ulah set kita kisah hajar kita kan berulai lam no syerik lau kini kedai kejingnya keren keba dai hadian jong kejing penjat ke Jerusalem but ni nang ni ba ya apostle Paul la dan kejing perkhat bau dan bentah kata dan dari apostle Paul le tu syayu ni orang ba sejar bo umdi ta wanga di nak senong Tarsus wang amdi unong Egypt but terter
De kita kidai ki jingmi ki basisya jong kita ki brio ki bala syukur yo patba jong ki jiu banyalet syari klau baladang isu kertang den kendiat hakini ki sing ki jong iru i bateng teng ki mi ki nongelam ki ba haka perthai saudong jongi sa Amerika bat si ki wei ki jaka ko mangilaya pet na do to ka study ka baningkong kumno ba kita ay ngamot ka study ka ba ka Bible study ka ba jong ka Gospel Matthews nong barsaw ba kita ki nongelam ki lami kum kita ki belam mi ki priu banit sa si ki jaka ki bakenja ki berjarjar bat kani ka ye beteng namar ba bon ki priu namar kim simpdiang ye ki jing kren ki jong try Jesu ki kelalong ki bakloi ban sngap ban syashkur ye ki jing kren jong kita ki balamner segawai pan kabagini ki nong hikai ki basyukur lani ki nong syukur ki kedo hangno badan utau Kris kadai kita ki jaka ki berjarjar lani ki pulit ki berjarjar lani ki kamra aba ong pulit ha ketinu blai kethawi ki kamra tila ong ba ke temple hapo ke temple bat ha ke pelau jong ke temple kidon kum kini ki kamra kidon ki jaka ha bala bu la stok ki tiar gitar ye ki jimbam de la don ru ki jaka ha ba penlong ye ki jing duai ye ki jing ye kendu jong ki priu de la don ha kata kapor jong ki jing wan jong ki sipai rom ban kerkut ye ke rom la don ki priu ki ba mi ki ba syukur ye upat ba ban ong ba umasaya ula don lupa menta udang don hakitai ki jaka ki bari kumapok ke temple ki kamra ki berjarjar jong ke temple ban bin sayo e ke jing pelat namar ula don lupa hang tai un sami nang tai de kumta ki don we ni ki bakum kita ula perta haki surok jong ke Jerusalem hakata ka por jong ki jing kerkut jong ki Rom ke Jerusalem bar ula ong ki pat ba pidai ban ki ustai se temple ban syong ki jaka ki kamera ki bar jarjar namar mesaya udan hangta balai thu ba nrew jar ngut ki briu kila sya skor ya ke jing kren jong na tau briu bat kila yelet bat kenthai bat khna kila yelet ki se temple ban syong hakita ki kamera kita ki pulit berjarjar hakaba ki community bakin se syamyu mesaya hangta berbun pelat iki na kata kejing pendu jong ki sipai rom nre aba kila rong ki sipai rom hakata kasni bakilawan ban penjot ye ke Jerusalem aba kila thang ye ke temple kim simpelat ya kita ki nre fajar ngudru ki badan po kita ki kamera la don kejing thu bah kejing sisa utitas ulat sim lamut ban thang ban penyap lut kita ndre ki sipai rom kim sim up ye ke hukum jung aga jing bitar jung ki persya e ki jiu kila thang lut kita ki kamera bal ong badon na pren jung ki kila persyang ban phadyap seti setnum ban kenti bat kila kenti se ke jing yap bat bon kila bat ki bala yap no aga jing ing na kata ke ding dem nei tang kata ka wei ke jing ja ndre ki don ski wei ki wei ru ki jing ja ki bakum kita ki bala ja akaba kita ki nong syukur kila wan kila khro ki brio ban let se ki jaka ki berjarjar ki kenja kamera daga ba ong ba uta umesaya udan hangta ban pen kermen ki brio ba lesi inyo ke jing pelan lada uni umesaya udan ban just suppose we to benia igini ki lada in puli ya ka history ya ka ba la tho do just suppose de kata ka de ke jing sisa jong kita ki pulit ki berjarjar ban klampap hagi singi ki bakhat do ru hagi jing wan jong kata ki jing jinjar ki bakrau ki ban sawan haga por jong ki jing sinsar jong mrat klau kan don ka bakum kata ru ken sedon ki nang thu lupa lamner ki nong syukur
Kiban ongi kibreu Tuhan Yesus lawan bar udan hang ta bat bon kin sya syukur hakita kijing keren kijongki dei ini ki senran kijong Tuhan Yesus ko mangi lat pulih na syahmat babun na peleng juki kamtam na Jerusalem msimdan weiru ubasakut na Jerusalem kila laim na marba kila nget ikikitin kijong Tuhan Yesus Tuhan Yesus do ka bawla ong iki piwat nget yakini wat lech kata ka bagi khot ya pi ban lech ukduru ya kata ka jing sisya ba maki kidai ki balangai hau kilai ilu pa yu udai umasaya balada wan mdai bo umasaya umpat wan ndai ki kila ngai hau kumu masaya balada wan ya balakha laifu snam tam chwa Bethlehem Judea di kita kedai kebelajar kata kapor saupu senam hadin ke jingatu lupa ke jong Tuhan Yesus pada kata khot kabar punyo ni pulis su ya gitu ki kentien ki bau ong ban ya nujor ya ke jinge per padeng garukom bapen i kini kinong hikai lam ner ban wan utau mesya bad hakarukom ka basisya pan ka ba unwan bad katagam dei ke jingwan ka baningkong ndre ke jingwan ka ba ar ya ka bangin sepet pat kita yo ki banwan kani ka khot ka bar punyo ka bar pra adu ka balai fuwei dan sipuli lupai kani ka khot bar punyo na kumba ka min no kalile na mingi bad ka syai hadu sami kumtaru kan long kata ka jingwan kunu priyo ang ni Tuhan Yesus ku aban keren syai baga jingwan jung kunum long ha ka jarjar ha ka bari baga ni kan nyerap ingiru ki ba la se ki singi ki ba khaddo banginum nget kulmar baga ta jingwan jung Tuhan Yesus kata ka jingrong no kan long ha kom ka ba jarjar nrei ka mo un sai thu bania ki khot ki banwan ani ka jingwan jung kan long ka ba syai kadar dingin se pulipat ikini ki bentah hadin kaba ngiyo na kini ka bangi pulim tagasni tonginya perkhat bahai ki nginya pusan bahai ki tonginya puli bah ya daladiru ya kini ka benta namara ka juk jongi ka bangi ngi bakat teknologi kala ban khambun sya ki jing syukur palat ban ya kitu kinong syukur jong kitu kisni ngi tep bah kini kisni ka jing start jong ka artificial intelligence ka AI kila penmi ya ki robot ki bala ban keren brio ki bala ban sungtu ki bala ban yathu ban jubab ya kano ka jingkali ka bala kli ya ki lakum baki dai ki brio ki bastat tam ki bala ban dan hakani ka perthai bat kam dai ka ba ya brio bon penmi ya ki jing syukur lengba jong ki bakum kini ki robot ki bawat ka snedo jong kiru ka dur khmat jong ki ikti ki jat jong kiru menta ila stream ya brio ngan ai nuksa tang ya kawai kata ka robot ka bekerteng ka Sofia ya ka bah kini kisnam la yalam ka la ra ka ski lempung ki bahe ka perthai wat ha ka UN hero badla interview ya ka daki press bad ki wei brio ki start kala jubab i ki jingkali la kumba ka dai ka brio kala raki kala keren kala perkhat teng ka penpau ki dur ki dar ki ba fer kumbale tiki brio habaki keren dan ni habaki perkhat tetung in nyalong ki ba husiar ki ba yai petngor kumba ong apostle Paul ka sitish ki nong Thessaloni banginam long ki brio ki ba yo thia ndrei ki ba petngor ki ba sharai ba duai kumba ong hiu try Jesu ha ka gospel Lucas namar kata ka jingwan jung kan long ka bawan kendit tu bleun kerkhu ye pi wei ki bla sngo bat tungin senang ye peteng pan bat tungin ye peteng ru ye ka ban pelong ki jing duai ye ki jing mani jungi yo play ka jing puli ka tin ka jong lagi yeng ki sam jungi na ka banta ka buram ka jong amen tungin ye duai ni aingo ye me try bangila yo ban peteng ban puli ya kani ke gospel Matius kan nong bar sau
Hadu kani kedekhat kabangila pulim ta kesengi kedekhat kabar pun riu. Dukur ku kendrat iki baro bakin long sya try ke jing tei I wei bale sngo. Batu rap ingi kum kirunget hakini kesengi. Bari ki wei ru ki bampat tip ikini ki jing sya. Bangini ba memalapan krek lupa. Bale tu lupa ikini ki baro. Bat kin sawan banja kini kesengi ki jongi. Roy ki besriam kum kita ki belajar a Jerusalem kitu ki por. Shua ko bakut atat kanwan. Roy tu sngo kini ki jingkerpat. Tada maap ki pop keringkang mesyam hengi. Nabangi pan kini baro akuteng kebedan bortam. Kejong try jingi Jesus Christ. Bara kabawai no ruto ai bagajing ai. Kabadap biang kejong u. Kejing idba kejong bleu kupa. Lamba kejing slok kejong mensim bakhuin. Kin syongkar hai lambat ni. Umupai lang ujong me. Ang ni bat hakeleng kepertai. Menta bat hadu ala ketaru. Amen.